Ko hynmen ko para, ngi la poi sha ka sngi kaba ar jong ka jingpynkhreh Pentekost. Bad ha kajuh ka por ngi dang sdang ïa ka novena, namar na ka bynta bun ngut ngi duwai khyndai sngi lynter shuwa ka sngi burom Pentekost. Bad ryngkat bad baroh ki PG jong ki diocese bapher bapher, man la ki parish ki don ki prayer group, ngi dang duwai. Namar hooid, bun ki jaka ki khun jong U Blei kim ïoh duwai pynkhreh na ka bynta ka Pentekost. Ïa ki Charismatic Renewal Services ki shait pynlong ïa ka jingduwai novena kyrpang shuwa ka Pentekost. Mynta ka sngi ngin sdang ïa kata ka jingduwai kyrpang ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingpynsleh shuh shuh jong U Mynsiem Bakhuid halor jong iwei pa iwei. Bad ngi nang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai ha kaba ngi duwai kine ki jingduwai Rosary. Kam kyrpang, mynta ka sngi u Papa Bakhuid Francis u la buh ïa ka jingthmu ban duwai na ka bynta baroh ki stad science bad kiba wad bniah ïa ka dawai ka shin ban sumar ïa ngi na kane ka pandemic COVID-19. Te ngin nang duwai ba U Trai un nang ai shuh shuh ïa ka jingstad ïa ki doctor, ïa ki nurse, ïa ki scientist bad kiba wad bniah ïa ka dawai ka shin ban ïoh ïa ka dawai kaban ïada ban pynduh noh ïa kane ka virus hapdeng jong ngi. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ki jingpang ki jingshitom baroh katba ngi sdang ban ïalam ïa kane ka jingduwai Rosary. Nangta ngin sa ïai bteng ïa ka jingpuson shaphang U Mynsiem Bakhuid na ka ktien U Blei. Nangta ngin duwai ruh ïa u Rosary jong U Mynsiem Bakhuid bad ka jingduwai ïaroh. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ba ka jingpynkhreh jong ngi ka long kaba seisoh. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. To shet kmen ko Syiem ka bneng ban ïohi. Alleluia. Ïa U Khunlung Bakhuid ba la kha na pha. Alleluia. Ba la mihpat ha ka burom na u mawjynthep. Alleluia. To duwai ha U Blei na ka bynta jong ngi. Alleluia. To shet kmen bad to sngewbha ko Maria Theisotti. Alleluia. Naba U Trai u la mihpat ha shisha. Alleluia. To ngin ïa duwai. A Blei, uba da ka jingmihpat U Khun jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist, me la sngewbha ban pyndap ïa ka pyrthei da ka jingkmen. To ai, ngi kyrpad ïa me, ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingkmen jong ka jingim bymjukut, da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, ka kmie jong u, da u juh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long na banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Mynta ngin shim ïa u Rosary Bakhuid. Ko Blei, to wan ïarap ïa nga. Ko Trai, to wan ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ba bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na bna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong shabalong U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar iwei ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba isynei ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Na ka bynta ka jingaiei jong ka jingngeit. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Na ka bynta ka jingaiei jong ka jingkyrmen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Na ka bynta ka jingaiei jong ka jingïeit. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ki jingmaïa ka jingsngewsih. Ka jingmaïa kaba nyngkong, ka jingduwai bad ka jingpisa U Jisu ha ka kper Gethsemane. Ha une u Rosary baroh uwei, kumba i Father i la ong mynne, ngin buh tang kato hi kawei ka jingthmu kaba u Kpa Bakhuid u la wer ïa ngi ban duwai, kata na ka bynta ki scientist baroh khoit, khnang ba kin dup lah ban ïoh ïa ki dawai ki dashin ba ki lah ban pynkoit, ban ai dawai ne ban sumar ïa kane ka khlam, kane ka COVID-19, ba baroh khoit ki doktor ne ki scientist kin dup lap noh ïa kata ka kynja dawai ne kynja jingsumar. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding kynjor, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam kito kiba donkam eh ïa ka jingïarap ka jingisynei jong me. Ko Dohnud Bapthlem jong ka Maria, to duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa puson shaphang Ka jingsympat ïa U Jisu ha u paia. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba da sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka jingdie jrong, to lam ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïarap ka jingisynei jong me. Ka Khun Bethlehem jong ka Maria, to duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ka jingmyntoi kaba lai, ka jingpynshoi shaphang ka jingpynphang pansngiat shiah ïa U Jisu. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïasoh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka dujok, to leit lang ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïaseng jong me. Ka Nud Bethlehem jong ka Maria, to duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ka jingmaïa kaba saw. U Jisu u bah ïa ka diengphna sha Kalbari. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ka jingkyrkhu jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding jop, peit lang ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kiba donkam eh ïa ka jingïarap ka jingïaseng jong me. Ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria, to duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ka jingmaya kaba san, ka jingsahnarphna bad ka jingïap U Jisu halor u lum Kalbari. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, Mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom na pha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na kaba nyngkong, kumjuh mynta, bad ha bor junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka jingdujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïarap jong me. Kyrno Bethlehem jong ka Maria, duwai na ka bynta jong ngi. Ka Litany jong ka Maria Theisotti. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng, to isynei ïa ngi. Ko Blei U Khun Nongpynim ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid, to isynei ïa ngi. Ka Trinity Bakhuid, uwei U Blei, to isynei ïa ngi. Ko Maria Bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkha Blei Bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ki Theisotti Bakhuid, ki Theisotti, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Balang, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingkyrmen, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingaiei U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngewthuh tam, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sot tam, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynjot, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynsniew, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngewieit, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngewphylla, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingai buit babha, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongthaw, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongpynim, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba stad tam, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don burom, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don nam, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don bor, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba sbun, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba ïaineh, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka hok, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khet ka jingstad, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Daw ka jingkmen jong ngi, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingdiang mynsiem, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingdiang ba sngew burom, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingdiang ba bha eh ka jingïeit U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Tiew Kylla mynsiem, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Mot u David, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Mot miet hati, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Ïing ksiar, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Synduk ka jutang, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkhang bneng, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Lur shai, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkoit ki papang, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jaka rieh ki nongpop, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingtngin ki nongphet wir, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingtngin ki ba sngewsih, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki angel, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki patriarch, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki nongïathuhlypa, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki apostol, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martyr, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki nongphla, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki theisotti, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki riewkhuid baroh, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ba la pun khlem pop tynrai, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ba la shim noh sha bneng, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem u Rosary bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ka jingsuk, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khun Langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to map ïa ngi ko Trai. Ko Khun Langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun Langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Ngi ïapyrthei hapoh ka jingïada jong pha ko Nongkha Blei bakhuid. Wat kyntait ka jingkyrpad jong ngi na ka jingshitom, hynrei to pyllait ïa ngi baroh na ka jingshitom baroh. Ko Theisotti ba don burom ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkha Blei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ka jingkylla U Khrist. Ngin duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad to ai ïa ngi shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka mynsiem bad ka met, bad ïa ka jingïasaid ba don burom jong ka Maria bakhuid, kaba heh sah ka Theisotti, ban lait ïa ka jingsngewsih ba mynta, bad ïalap ïa ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw. Ko Maria Theisotti ba sbun tam, ba ym pat jia sngew mynno mynno ruh ba pha la ïehnoh ïa uno uno uba bret tylli ïa la ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha, uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, ko Theisotti, ko Theisotti baroh bad ko Kmie. Ngi wan sha pha, ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop, ko Kmie jong ka ktien bymjukut. Wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shah shkor ïa ngi da kaba sbun bad to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria, ko Kmie ka nongïarap ki Khristan, ngi aiti lade ïa pha, ngi aiti ïa ka jingmut bad ka jingpyrkhat baroh, ïa ka lut bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa ka met lang bad ka kam jong ka baroh. Ngi aiti ïa pha, met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa u Jisu uba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh, ko thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ba yn ym don na ngi mano mano ruh ban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ka jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pansngiat bakordor jong pha ha bneng. To ngin duwai. Ko Blei uba khraw bor bad uba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, ba ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap, da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ngin shim kawei jingrwai ka Maria na ka nombar 262. 262. To wan sha ka khet shimpei, to wan sha ka lut bad khlem, to wan sha ka Kmie Sotti, ka Kmie ba sngewthuh jingsngewbha. Khublei Theisotti Kmie U Blei, ko Syiem Rosary jingaiei. Ngi ïeit, ngi shaniah ruh ha pha. Duwai lem la ki khun U Blei. Sha pha ngi ba sbun ngi wan. Rit thied la jingkut jong pha. To piar la jingkut ba ïap. To kner santi ban ïada. Khublei Theisotti Kmie U Blei, ko Syiem Rosary jingaiei. Ngi ïeit, ngi shaniah ruh ha pha. Duwai lem la ki khun U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngin nang khot kyrpad ïa ka jingdon jong ka Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi, ngi ïaroh pyndon burom ïa U Trai. Bad ngi dang pan map ruh ha kajuh ka por ba katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, katba ngi dang thrang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, katba ngi dang thrang ïa u soh jong ka Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin dup long ki khun kiba khuid kiba janai, kiba don ka jinglong jong u Jisu ha ka jingim jong ngi. Dei lyngba ka jingwan hiar jong ka Mynsiem Bakhuid, dei lyngba ka jingpynkhie im ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ngi, ngi lah ban ïoh, ngi lah ban ïoh ïa ka jinglong jong u Jisu. U Jisu u khot u wer ïa ngi baroh ban pyrtuh bud ïa u ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngim lah ban don ka jinglong jong u Jisu, ngim lah ban rung sha bneng. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi baroh ngi donkam ïa kata ka bor ba jong ka Mynsiem Bakhuid ban treikam hapoh jong ngi. Hynrei bunsien ngi long ki nongpop, ngi long kiba dap da ka jingduna suda. Ba dei lyngba ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ngi la lah ban lait luid na ki pop ki sang jong ngi. Ngin khot kyrpad ïa u Jisu. Ngi khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngi khot kyrpad ïa U Blei U Kpa ban wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Ba ha kane ka por kaba mynta, katba ngi baroh ngi ïalum lang ha la ka jong ki ïing ka sem, hynrei ha khmat ka burom jong u Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam, ha ka duwan, ngi nang khot kyrpad ïa u Jisu. Jisu, pynsngew ïa ngi, pynsngap ïa ngi, pynstad ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingtip. Ngi ki khun jong me ngi duwai na ki jaka bapher bapher. Ngi dang duwai na ka bynta kane ka charismatic gifts ha ka jingim jong ngi. Ïa ka jingai jong ka Mynsiem Bakhuid, u soh jong ka Mynsiem Bakhuid, ïa ka sap ki phong jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, khnang ba ngin dup long ki Khristan kiba bha. Ngi nang aiti ïa baroh ki kam mynsiem kaba ngi ki khun ngi leh na ka bynta ka burom jong U Trai. Ngi nang aiti ïa baroh ka charismatic renewal services kaba dang ïaid kylleng kylleng. Dei lyngba ka jingpynkhih ïa u Mynsiem Bakhuid, bun ki jaka ngi don ki khun kiba ïoh mad ïa ka jingtah jong u Jisu, ki kylla kaba mut, ki ïoh ka jingkoit jingkhiah. Namar U Trai u dang pynmih ïa bun ngut ki lyngdoh, ki ri paidbah ba dap da ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid shakri ïa ka balang. Ngi nang rai ka kti jong ngi, to ngin khot kyrpad ïa ka bor jong U Blei ban wan hiar halor jong ngi ha kane ka section mynta. Katba u lyngdoh u kren, u batai ïa ka ktien U Blei, ai nang ïoh ïa ka jingshemphang, ka jingstad ka jong U Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar halor jong ngi, wan pyndap ïa ngi iwei pa iwei, wan pynshlei ïa ngi iwei pa iwei. Ai ba ngin nang ïoh ïa ka jingsngewthuh, ka jingshemphang da ka ktien jong me. Kren ha ngi ko Trai Jisu. Lyngba ka ktien jong me pynshlei ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu, ngi thrang ïa me ko Jisu, ngi donkam ïa me ko Jisu ha ka jingim jong ngi. Wan ko Mynsiem Bakhuid, wan pynshlei ïa ngi, wan pynshlei ïa ka ri jong ngi, wan pynshlei ïa ka jylla jong ngi, wan pynshlei ïa ka longïing longsem ha kaba ngi don mynta. Trai Jisu, pynshlei ïa ngi mynta lyngba ka ktien jong me, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, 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 Mynsiem Bakhuid wan. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi la poi ïa ka sngi kaba ar jong ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Bad lehse ngi lah ban ong ngi sdang ïa ka novena naduh mynta ka sngi. Ngi la sdang naduh mynnin, hynrei don bun na pdeng jong ngi ngi la mlien ban duwai novena ïa u Mynsiem Bakhuid na ka bynta ka Pentekost. Te na ka bynta ba bun ngut lehse phi sdang ïa ka novena mynta ka sngi. Jingduwai khyndai sngi lynter ban pynkhreh shitrhem na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Ba ngin dup ïoh ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïoh ka jingjanai, ka jingkhuid jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi nang duwai ryngkat bad ba bun ngut. Ka pyrthei baroh kawei ka dang pynkhreh na ka bynta ka Pentekost, na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Don bun ki kynhun jingduwai, ki duwai shitrhem. Ngi nang ïasoh lang bad baroh ki kynhun jingduwai kiba don ha ka Khasi Hills, ba ngin duwai ba U Trai un pynshlei, un nang thaw thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Bad ban puson ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngan puson noh ryngkat bad phi ïa uwei pat soh jong ka Mynsiem Bakhuid, u long jingkmen. Jingkmen kaba wan na u Mynsiem Bakhuid. Kane ka long kawei pat ka soh kaba kongsan hadien ka jingïeit. Bad ha kane ka sngi ngin kyrpad ïa U Trai, ngin kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid, pynshlei ïa ngi da ka jingkmen ha ka jingim. Ym dei ka jingkmen jong ka pyrthei, hynrei ka jingkmen kaba ym don mano mano ba lah ban ïaknieh noh na ngi. Ko hynmen ko para, ngan pule ha phi na ka Kam jong ki Apostol, lynnong 1, dkhot 4 bad 5. Kam jong ki Apostol, lynnong 1, dkhot 4 bad 5. Haba ki la ïakynduh lang, u la ai ha ki ïa kane ka hukum: Wat leit noh na Jerusalem, hynrei to ap haduh ba ka jingkular U Kpa jong nga kan urlong, kumba nga la ïathuh ha phi. U Ïoannis u la pynbaptis da ka um, hynrei sa tang khyndiat sngi yn sa pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingkular jong U Khrist. U Jisu u kular ïa ki apostol. Haba U Jisu u kular ïa ki apostol, u la kular ïa ka balang baroh kawei. U la kular aïu? Ïa u Mynsiem Bakhuid. Ïa ka jingbaptisma da u Mynsiem Bakhuid. Hangne U Jisu u la kynduh ïa ki apostol ba phim dei ban mih leit noh na Jerusalem. Kaei ka jingkyrpang jong ka Jerusalem? Ka don aïu ha Jerusalem? Namar ka khyndew bad ka suiñ, ïa ka atmosphere ngi lah ban ong, ïa ka mariang sawdong jong ka Jerusalem ka dap da ka jingsma jong U Khrist. Jingsma jong ka snam jong U Khrist. Ka bit ïa ka bor jong ka jingshah shitom jong U Khrist. Ka dap da ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ka Jerusalem ka long ka jaka ba dap da ka bor jong U Jisu Khrist. Ka dei ha Jerusalem U Jisu u la seng ïa ka Eucharist bakhuid ha ka kamra neng. Dei ha Jerusalem U Jisu u la bah ïa ka diengphna ha u lum Calvary. Dei ha Jerusalem U Jisu u la shah shitom. Mynta U Jisu u ong, ko khun ba ïeit, phi sah ha Jerusalem ha ka jingduwai, wat nym leit na Jerusalem tad haduh ba phin dup ïoh pdiang ïa ka burom, ïa ka bor na bneng, ïa ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Balei? U Jisu u la kren thikna, mynta un leit phai sha U Kpa. Un leit phai sha U Kpa da ka burom. Un kiew sha bneng. Nangta haba u shong ha kamon jong U Blei U Kpa, u don ka bor ban phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ïaroh ïa U Trai. Puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Jisu, ïa ka jingmihpat jong U Jisu, ïa ka ktien kaba u la hikai, phin sa long ki khun ba dap da ka bor na bneng. Nangta U Jisu u ong, u Ïoannis Baptis u la pynbaptis ïa phi da ka um. Wat lada u la pyngam ïa ki briew ha ka wah Jordan, ka lah ban don ka jingjakhlia ka dang wan hiar halor jong phi, U Mynsiem Bakhuid un pynshlei ïa phi naduh khlieh haduh kjat. Un pynshlei ïa phi ïa ka dohnud jong phi. Un pynshlei ïa ka mynsiem jong phi. Un pynshlei ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ba phin long uwei pat u briew. Phin sa long kawei pat ka briew. Phin sa long ki briew kiba thymmai da kane ka bor. Ban ïohi ki apostol ki la kylla long ki khun kiba thymmai. Bad na kata ka daw ko hynmen ko para, na ka bynta jong ngi ka Jerusalem ka mut aïu? Ka Jerusalem kaba mut kat shaba ngi don. Haba ngi sdang ban puson ïa ka jingshah shitom jong U Jisu. Haba ngi puson ïa ka ktien U Blei. Haba ngi khot wer ïa ka bor jong ka jingmihpat ban wan hiar halor jong ngi. Hangta ngi don ha Jerusalem. Ha Jerusalem, haba U Jisu la kyntu, hangta don ka temple. Ha Jerusalem ka long ka jaka ba don lut nadong shadong ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Na ka bynta jong ngi mynta, hangno ka don ka Jerusalem? Ka Jerusalem ka dei ka ïing kaba phi shong ban duwai. Haba phi shong puson ïa ka ktien U Blei, ka kylla long ka Jerusalem. Haba phi puson na ka gospel, haba phi puson na ka Kam jong ki Apostol, ka kylla long ka Jerusalem na ka bynta jong phi. Haba phi duwai jar jar, haba phi puson jar jar, phi dang pynlong ïa ka jaka ba phi shong kum ka Jerusalem. Ha kaba phi shong duwai, U Mynsiem Bakhuid un sdang ban pynshlei ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, haba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar halor jong ngi, kan sa jia aïu ha ka jingim jong ngi? Ngin dap da ka jingkmen. U Jisu shuwa ba un kiew sha bneng, u la kyntu ïa ki apostol ba phin dei ban tieng. Ha ka gospel jong u Ïoannis ka 16:22. Lada phi peit na ka gospel jong u Ïoannis ka 16:22, sngewbha pule. U Jisu u ong kumno? Ïa phi ka long kumjuh. Mynta phi sngewsih, hynrei ngan sa ïohi biang ïa phi, bad ki dohnud jong phi kin sa dap da ka jingkmen, da kata ka jingkmen kaba yn ym don ba lah ban knieh noh na phi. U Jisu u kular ïa ki apostol shaphang kawei ka jingkmen. Mynta phi sngewsih balei phim ïohi shuh ïa nga, ngan kiew sha bneng, ngan ïap, ngan kiew sha bneng, ngan leit sha U Kpa. Hynrei ngan pan noh da uwei pat nongpyntngen, uban wanrah ha phi ïa ka jingkmen. U soh jong U Mynsiem Bakhuid ka long ba ngin dup dap da ka jingkmen. Bun na pdeng jong ngi kiba sngap ïa nga mynta, phi don ka jingsngewsih. Lehse kiba ïeit ba thoiñ jong phi la khlad. Lehse kiba ïeit ba thoiñ jong phi ki thiah hospital. Lehse phi baroh shi ïing shi sem phi sngewsih namar ki la lap ba phi la test positive ïa ka COVID. Lehse phi la sngewkut lad. Don bun ki daw jong ka jingsngewsih hapoh jong ngi. Balei? Ngim pat pynkhie ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi pynïohthiah ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Hynrei haba ngi sdang ïa ka khyllipmat, ngi sdang ban pynkhie ïa U Mynsiem Bakhuid, ka jingsngewsih jong ngi kan sdang ban kylla sha ka jingkmen. Kata ka jingkmen ym don mano mano ba lah ban ïaknieh na ngi. Ngi tip haba ngi pule sha ka gospel jong u Lukas 20, ïa ka bynta ba 2, phi lah ban ïohi. Phi lah ban pule baroh, 20, Lukas 20. Phin ïohi aïu, phi ïohsngew kumno kane ka jingkmen ka wan sha ngi. Sngap. U angel u la ong ha ki, wat sheptieng, nga wanrah ka khubor babha ha phi. Wat sheptieng, nga wanrah ka khubor babha ha phi. Kaba wanlam ka jingkmen bakhraw. Kaba wanlam ka jingkmen kaba khraw. Ha ki paidbah baroh. Ha ki paidbah baroh. Ka jingwan longdoh longsnam jong U Jisu Khrist ka long ka khyllipmat jong ka jingkmen. Haba U Jisu Khrist u la dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, la khan na ka Maria Theisotti, ka la long ka por jong ka jingkmen. Great joy. U Mynsiem Bakhuid u long ka nongai jingkmen ïa ngi. Bad ngi dei ban thrang ïa kane ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi peit ha ka ktien Greek, ka ktien Greek ka kren kumno shaphang ka jingkmen. Ka don ka kyrteng, ka ktien ka long chara, chara, chara kaba mut jingkmen. Ka jingkmen kaba chara ba kaba kdew ka long ka jingkmen ba shapoh, jingkmen kaba jylliew, jingkmen kaba shitrhem. Bad ha kane ka ktien chara, ha ka ktien Greek, ka kdew ruh jingshah kmen. Haba ngi don ka jingkmen kaba jylliew ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ngi kwah ban shah kmen, ngi shah kmen. Nangta don sa kawei pat ka ktien ruh kaba kdew ha ka ktien Greek kaba ka long charis. Charis, charis kaba mut aïu? Jingaiei. Jingai, jingaiei ne jingai, gift. Chara bad charis. Na ka chara bad charis ngi la sdang ban ïoh mad aïu? Charismatic. Kaba mut, haba ngi la dap da ka jingaiei jong ka Mynsiem Bakhuid, kaei kaban sa jia ha ka jingim jong ngi, ngin sa long ki briew kiba dap da ka jingkmen na ka dohnud jong ngi. Na kata ka daw bun ki briew ki kren beiñ ïa ki charismatic, ki ong, oh, ki charismatic ki tap ti, ki rwai haleluya. Kaei ka jingmut jong kane? Ka jingmut jong kane ka long, haba ki sdang ban dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ka jingaiei kan roi hapoh jong ki, bad ka jingaiei kan weng lut noh ïa ka jingsngewsih na ka dohnud. Te haba ka jingsngewsih ka la lait, ka kti ka kjat jong ngi kan sdang ban sngewsting. Shuwa kata ka jingtreikam jong ka Mynsiem Bakhuid, ngi sngewkhia mynsiem, ngi sngewkut lad. Hynrei haba u Mynsiem Bakhuid u sdang ban treikam, ngin sdang ban long ki briew ba kmen, ba sting, bad ngi sdang ban rwai, bad ngi sdang ban pyndon burom ïa U Trai. Te na kata ka daw, chara bad charis ka long kaba kongsan. Te na kata ka daw ngi ong charismatic. Charismatic kaba mut ki briew kiba dap da ka jingaiei jong ka Mynsiem Bakhuid. Mano ba dei charismatic? Baroh ma ngi, naduh ka por ngi la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ngi don hapoh jong ngi charis. Ngi la ïoh pdiang charis. Ngi la ïoh pdiang jingaiei. Bad bun na pdeng jong ngi, ngi set hapoh jong ngi ïa kane ka charis bym shah ban treikam. Ka jingduwai, jingthmu jong kane ka jingduwai novena ka long, ngin pynkhie im noh ïa kane ka charis da kaba thrang shuh shuh ïa ka bor jong U Blei. Dei na kata ka daw ngi duwai ïa ka jingduwai novena ban pynkhreh na ka bynta ka Pentecost. Ngin sa ïarung noh sha kane ka jinglong jong ka Pentecost. Ngi donkam Pentecost ha ka balang. Man ka por ngi donkam Pentecost. Man ka por ngi dei ban thrang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, to ngin kyrpad ïa u Jisu. To ngin kyrpad ïa U Blei U Kpa ban phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba un dup map ïa ngi, un dup pynkhlaiñ ïa ngi, un dup pynkhuid ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ïaishah namar ngi la duh ngi pynlong ar tylli ki jingduwai rosary bad jingduwai rosary Mynsiem Bakhuid, kan shim por khyndiat. Te kane ka leh ka por lockdown, to ngin pynkhreh noh ïa kane 9 sngi na ka bynta ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Mynta ngi baroh ngin dem khohsiew bad phi lah ban shim ïa u rosary jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngin duwai rosary jong ka Mynsiem Bakhuid. Nangta ngin khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong ngi, ban pynshlei ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ban pynkyntang ïa ngi, ban map lut ïa ki pop ki sang jong ngi baroh. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ong lang. U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong u Bahakhlieh tam kan sa kah syniew ïa phi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bynta ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingpyllait jong me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai, ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka jingduwai ha U Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga ba ngan kynthup ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei kin long na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid. Wan ko Mynsiem Bakhuid. Wan pyndap ïa ngi. Pyndap ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. Pynkhie im ïa ko Mynsiem Bakhuid. Pynkhie im biang ïa ka jingim jong ngi. Pynshlei ïa ka ri jong ngi. Pynshlei ïa ka jylla jong ngi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ko Mynsiem Bakhuid, wan thiah halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Wan pyndap ïa ngi da ka jingkmen. Wan pynkoit pynkhiah ïa ngi. ko Mynsiem Bakhuid. Pynkhuid pynkyndang ïa ngi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ka ding kan ïa baroh jong ngi. Wan thiah ko Mynsiem Bakhuid. Wan pynkhlaiñ ding ïa ngi iwei pa iwei. Ko Mynsiem Bakhuid ngi thrang ïa me. Ko Mynsiem Bakhuid pynstad ïa ngi. Pyndap ïa ngi da ka soh jong Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa ngi da ka jingai jong me ko Mynsiem Bakhuid. Pynkup burom ïa ngi da ka sap ki pong jong me ko Mynsiem Bakhuid. Haleluya, haleluya. Ïa ka balang baroh kawei. Ïa ki lyngdoh, ïa ki riewniam. Ïa ki bishop jong ngi. Ïa ki longkmie longkpa. Ïa ki khun samla. Ïa ki khynnah. Ïa ki khyllung. Pyndap pynshlei ïa ngi. Ïa ki nongïalam baroh. Ïa ki nongïalam jong ki kynhun Khristan baroh. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Mynsiem Bakhuid, haleluya, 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 haleluya. Map ïa ki pop jong ngi ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid pynkhuid ïa ngi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Pynkyndang ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngi thrang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngin kyrpad ïa u Jisu ban pynshlei ïa ngi iwei pa iwei da kata ka jingkmen kaba ym don mano mano ba lah ban ïakni na ngi. Ka jingkmen kaba wan na u Mynsiem Bakhuid, u soh jong u Mynsiem Bakhuid. Ngin nang aiti ïa ki hynmen ki para, ïa ki ïing ki sem baroh kawei, ïa kiba pang kiba shitom, ai ba kin nang ïoh jingkmen mynta. Ai baroh kin nang ïoh jingkoit jingkhiah. Ai ka jingstad ka jong u Trai, jingstad jong u Mynsiem Bakhuid kan nang synshar ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para. Da kaba pynrit ïa lade, kyrpad naduh ka dohnud, ko Jisu, ngi kloi ban kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Pynkhie biang ïa ka sap ka pong, ïa ka jingai, ïa u soh jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ngin kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi ba ngin dup long ki khun kiba kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Lada ïa ngi ïa Da Trai, lada ïa ngi ïa Da Trai, lada ïa ngi ïa Da Trai. Ngan ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, lashai mynstep ngi don ka Mass hynriew shiteng, bad janmiet pat te ngi don 2:55 ngi don ka jingduwai jingisynei jingblei, bad 7 baje tik ngin sdang ïa ka rosary, ïa ka jingduwai rosary, namar ba ngi don bun ki jingduwai bad kine ki session baroh, te ngi pyrshang ban pyndep kloi bad da ka bor bad ka burom jong U Trai. Bad kynmaw ko hynmen ko para ban share bad kiwei ruh kito kiba shim bynta, pyrshang ban khring sa 10 ngut ban ïa shim bynta, man pa iwei pa iwei lada phi lah ban khring bad khroh sa 10 ngut ban ïa shim bynta, ka long ka jingkyrkhu ïa kiwei ruh ïa kane ka jingpynkhreh jong ngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh.